Hello paralok. Phi long kumno? Khlaiñ lut em baroh. Te kumba phi tip ba i Ju bad i Phila ki la ïalong kawei bad ki ïaieit bha. I Phila i burom bha ïa u Ju. I tieng bha pat ïa u Ju. Ïoh u tip shaphang ka past jong i. I shu duwai beit man ka miet ba U Blei un ïada ïa ka jingïeit jong i. Namar ba i ïeit palat ïa u Ju. Ynda la step ka bneng, i Phila bad u Ju ki leit office. U Ju u rah ka bag jong i Phila. I Phila i ak serious bha, hynrei ha khmat u Ju bun ba shu rkhie beit. I Jin i leit ha office i Phila, i kren kai ïa i Phila, i ong best Phila, driver ka la sha u samla. Ta ka daw nga ïeit bha ïa kane company jong phi. I Phila i ong, phi sia dei la sdang khong ïa u khleh bieit. Bad ka rkhie artat. I Lucky i ong, kham poi pyrkhat Phila ba phi kmen kumne sa shisien. Nga ainguh shisha ïa U Blei ba u pynkynduh ïa phi bad i Ju. I Phila i ong, kane baroh dei ka jingduwai jong phi sia Lucky bad i Jin, khublei shibun ma. I Phila, i Jin bad Lucky ki ïa kmen bha. Ynda i Phila i leit rung ha office u Ju, u Ju u shong ha shuki kumba shong ha ïing bad peit TV. I Phila i ong, balei Ju ban shong kumne? Haba nga la hikai ïa phi kumno ban shong, kumno ban kren ha office ruh. Lada wan ki longheh na kawei company, phi meh rain. U Ju u rkhie, u ong, sorry baby. Kumta katba i Phila i dang shong meeting bad ki officer baheh baheh jong kiwei kiwei company. U Rich ruh u don lang, i Sara ruh i don lang. Hynrei kaei kaei kaba i pher bha. Hynrei kaei kaei kaba i pher bha. I Phila i ïohi ba i Sara i long jai jai bha, confident bad i burom bha ïa u Ju. I kren, im kren kai shuh kumne kong, i kren beit. Lada i kren ruh i kren ha ka limit la jong. I Phila i mut ba i Sara i burom ïa u Ju namar ba u la don jingïadei bad i. Ynda la sdang ka meeting, baroh ki shong sngap kaei kaba kren i Phila. Kynsan kynsan rung u Ju, u ong, wat sngew ei ma, ap khyndiat. U Ju u ong, baby, phi ong kata khlieh, shim ne dawai, dih shuwa. U Ju u ai uta u dawai bad i Phila i dih. Baroh ki shu ïa peit. Phila i ong, balei Ju hapdeng meeting ruh wan leh bieit kumne? U Ju u ong, dang kordor kata meeting ne ma phi ne? I Jin i ong suki suki ïa u Rich. I Phila i ïoh samla ba ker ba hadei. I Jin bad u Rich ki rkhie suki suki ha jaka ba long meeting. I Sara i la sngewthuh ba u Ju u kham wan hangne na bynta ka spah jong i Phila. U wan na bynta i Phila bad kaei kaei kaba don shalyndet. I Sara i kwah tip. Ynda la shiteng sngi, la dei por bam, u Ju, i Jin, Lucky, i Sara bad i Phila ki dang ïa bam. Ong i Lucky, ngam ju tip ba i Ju i la wan pule doktor ruh. I Jin i ong, Munna Bhai MBBS te. Baroh ki rkhie lut hangta ha jaka. Ym don ba nang shuh ban bam, mano mano ruh ki la ïa pang lut ka kpoh. Kumta wan ki kmie ki kpa jong u Brian, ki wan ban mynshuwa ïa ki kmie ki kpa i Phila. Ki ong, kumno phi ïasuk, ka khun phi ka ïaid bad u briew ba duk bym don ei ei. Kam bha re ba i Phila in map noh ïa u khun ngi. Ngi ïakynduh para riewspah, para ba ïahap kyrdan. U kpa i Phila u ong, kum utu u khun phi da ka kynthei, u don ka spah ban burom ïa ka samla la jong pat um nang. Ka kmie jong uta u ex jong ka Phila ka ong, u khun nga u la kylla mynta. Ka kmie i Phila ka ong, kylla, sohjew te sohjew, ym thiang shuh lano lano ruh. U lah ban kylla snem ar snem. Tang jingïaseng ruh ngam ju i ba un leit. Phi ong kumno un kylla? U kpa i Phila u ong, phi ong shaphang ka kyrdan, kane ka spah ka phew nga don. U Ju bad i Phila kim lah ban pyndonkam tang arngut. Kumta ki kmie ki kpa uta u ex jong i Phila ki leit noh. I Phila im tip ba ki kmie ki kpa jong i ki la tip ba i Phila i la ïaid bad u Ju. Ynda la miet, la dei por bam ja, i kmie i Phila, katba ki dang ïa bam ja, i ong ïa i Phila, khun, nga sngew phi la ïoh paralok thymmai. I Phila i rymmuiñ, i rkhie. U kpa u ong, sa wan ïalam noh kein sha ïing ma. I Phila i ong, phi ithuh bha pa. U kpa jong u Phila u leh kum bym tip ei ei. Nga ithuh bha, mano mo ita? U Phila i ong, i Jo. Kumta ki kmie ki kpa i Phila ïa kmen bha. I Phila i ong, phi suk em mei pa? Ki kmie ki kpa i Phila ki ong, ngi suk palat khun. Ynda la miet, u kpa i Phila u phone ïa uta u briew. U ong, khublei shibun bah, ngam sngew lah ngeit shuh ba ka khun ngi kan kmen biang kumne. Uta u briew u ong, ym lei lei, ngin sa kynduh noh, la jan dei ka por ban batai hok ïa i Phila ba u Jo u dei uei. Kum lashai janmiet, i Phila bad u Jo ki ïa ïaid kai surok bad ka bat kti, ki ïa ïeit bha. I Phila i la sdang klet ïa kaei kaba jia nyngkong ha ka jingim jong i. U Jo u tip lut, hynrei u kwah ba i Phila in batai hi. U Jo u tip ba lada u kylli, i Phila in sa ïam. Ta ka daw u Jo u sngap beit. U ap beit haduh ba i Phila in ong hi. Namar u Jo um lah peit ïa i Phila ba in ïam, in sngewsih. Katba ki dang ïaid kai, i Phila i ong, khublei shibun mo Jo ba phi wan ha ka jingim nga. Nga kmen bha naduh ba phi wan ha jingim nga. Mynta sngi lei nga kmen bha, na ïing ruh ki suk bha ïa phi. U Jo bad Phila ki mut ban cross kali, u Jo u ak kum u actor celebrity, rukom pynïeng kali. I Phila i rkhie ïa u blei u Jo marwei marwei. Katno ngut Jo phi la don samla? U Jo u ong, tang phi hi keiñ ba ïeit samla nyngkong. I Phila i kmen haba i ïohsngew kumta. U Jo u ong ïa i Phila, lada phi kmen phi rkhie em Phila, ka mynsiem nga ka suk bha, ka kmen bha. I Phila i peit ïa u Jo, i jaw ummat, namar i khlem poi pyrkhat ba in ïoh briew ba ïeit ba sngewthuh ïa i. I Phila i ong, balei Jo, tang nga don bad phi nga sngew kumba ithuh ïa phi naduh ba ngi dang rit. U Jo u ong, tip seh. Kum lashai katba i Phila i dang don ha office, ïa kren kam u Jo bad i Sara, wan uwei u briew uba bhabriew bha. Mar shu ïohi i Phila ïa uta u briew, i Phila i la tieng, i bat ka kti u Jo. U Jo u la sngewthuh ba dei u ex jong i Phila. Kumta uta u briew u dei u Brian. U wan hajan i Phila, i Phila i ong, me wan leh aïu shane? Brian u ong, nga wan ban pan map na phi kaei kaba nga la leh. I Phila i ong, ine i samla nga. Brian u ong, nga tip. Brian u ong, phim lehraiñ, phi ïaid bad u briew bym don ei ei. U Jo u sngap beit, um ai jubab. Brian u mut ban bat ka kti i Phila. U Jo u ong, tang shu jrong kti ba ïeit nga, ngan pynkdiah syndon to ka kti jong nga. Brian u peit ïa u Jo, u ïohi ba u Jo u la dom sha, um nud shuh ban tur hajan i Phila. Brian u ong ïa i Phila, phin sa babe Phila. I Phila i ong, nai hikai mo me ïa nga. Brian u leit noh. U Jo u kdup ïa i Phila namar i Phila i la tieng palat. Katba u Jo u dang ïashim sha ïa i Phila bad i Sara, i Sara i ong, u la wan biang uto u ksuid. Da tip i Jo, phin leh kumno shaphang ka jingim ba la jia mynshuwa. I Phila i ïam, i ong, ngam kwah ban duh ïa i Jo. Ngan leh kumno? I Sara i ong, batai beit, lada i Jo i dei briew babha sha, ngin sa pdiang beit ïa phi lada phi long kumno kumno ruh. Kaei kata ka jingshisha ba i Phila i buhrieh ïa u Jo, i tieng, ïoh tip u Jo. Sa ïa comment ma. Ha kawei ka miet, katba i Phila i dang ïaid kai bad u Jo ha surok, i Phila i ong, nga sngew kumno bha Jo mynta ka miet, nga sngew tieng bha. U Jo u ong, sngew tieng seh, don bad nga ruh. Kumta don kawei ka kali kaba bud dien ïa ki. U Jo u la sngewthuh. Katba i Phila bad u Jo ki dang ïaid kai, wan kynsan kata ka kali bad lai ngut ki briew ba deng mask ki hiar nangta na kali. I Phila i ong, mano ma phi? Kita ki briew ki ong, wan bad ngi lada phi kwah ba ngin ym pynmynsaw ei ei ïa phi. U Jo u ïeng ha khmat i Phila. U Jo u long jai jai bha. U Jo u ong, mynsiem me leh kumne, me la bakla bha. Kita ki briew ki rkhie ïa u Jo, ki la ker sawdong ïa u. U Jo u sngap, u long jai jai beit. Kumta kynsan kynsan u shoh u Jo ïa ki bad u stet bha. Kita baroh ïa kyllon lut ha Jo. I Phila i lyngngoh, i peit sah ïa u Jo. I ong ïa u Jo, ja ïa u Jo, ngam ithuh ithaw, mano kine ki briew, don jingïadei aïu bad phi? U Jo u sngap beit ïa i Phila. Phila i sdang ban trai sniew ïa u Jo. I ong, Jo, batai ïa nga ka jingshisha. U Jo u sngap beit. Kumta i Phila i ïam, Wan i Sara, i Sara i la tip lut shaphang jong u Joe bad i ong, Joe, phi kham lei lei em? Joe ong, em. Ki dei riewsniew trai, kwah pisa ei ei. I Phila i sngap noh. Pan map noh u Joe ba i kham trai sniew ïa u. Ha kawei ka step, katba i Phila i dang treikam ha office, u Joe um pat wan, u dang leit jingleit. Kynsan kynsan wan ki pulit ha jaka trei jong i Phila. Baroh ki lyngngoh, ki nongtrei jong i Phila ruh ki lyngngoh lut. Ki pulit ki rung bad ki ong, Phila, ngi wan ban kem ïa phi namar ba phi la thok ïa ki briew ba phin ai kam ïa ki hangne ha company phi. Phi la shim ka pisa, hynrei phi kham ai kam la katta la don shi snem. I Phila i sngap jar, im lah kren. Sa shiphang i Phila i ong, ngam tip ei shaphang kata, phi bakla sor. Ta pulit u ong, ka pisa baroh ba transfer jong kitu ki briew ha ka kyrteng jong phi lut. Kumno phi ong ngam tip ei ei? I Phila i ïam, i ong, ngam tip ei ei sor. Uta u pulit u ong, lada kwah kren, ïa kren ha police station. Wan ka pulit kynthei bad ka kem noh i Phila. Baroh ha jingtrei ki lyngngoh, balei, balei i Phila i leh kumta? I Phila i peit shane shatai, i ong, shano u Joe? I ïam, i wad ïa u Joe. Hynrei kita pulit ki rah noh i Phila sha police station. I Phila i jaw ummat marwei marwei haba shong ha kali pulit. I ong, balei jia ïa nga kumne? Ynda u Joe u la wan ha office, i Jane bad i Lucky ki batai lut ïa u Joe. U Joe u la bitar, khmat jong u ki la dap da ki jingbitar bha. I Jane bad i Lucky ki pher bha ïa u Joe. U Joe u mih noh na jaka trei bad u leit sha police station. Mar shu poi ha police station, uta u pulit u ong, phi dei mano? U Joe u ong, pyllait i Phila. Uta u pulit u ong, balei ngan shu pyllait? U Joe u la bitar, u pyni ID jong u. Uta u pulit u la khynñiuh baroh shi ryngit, u pyllait wut wut i Phila. I Phila i lyngngoh ba u Joe u ong ïa uta u pulit, ngan siew nga ka pisa jong kita ki briew ba kynnoh ba bam i Phila. Uta u pulit u ong, hooid sor. Kumta u Joe u peit ïa i Phila, u ong, wat tieng ba ïeit, nga don em nga. I Phila i shu peit ïa u Joe. Baroh lai ngut ki mih noh na police station. I Sara, i Joe bad i Phila. I Sara i batai lut ïa i Phila, Joe, ba u Joe u dei uei. I Phila i ong, balei phi buhrieh ïa nga kumta? U Joe u ong, ngam kwah ba phin ïeit ïa nga ba nga don ka spah phew, ba nga dei une utai. Nga kwah ba phin ïeit ïa nga naduh ka mynsiem. Lada ngam buhrieh, ngan ïoh ise ba ïeit ba best kane katne. I Phila i ïam, i mut ba u Joe u la thok shukor ïa i, u buhrieh ka jingshisha. U Joe u sngap beit, u ñiah ka kali. Ynda la poi ha ïing, ki kmie ki kpa i Phila ki kdup ïa u Joe. U Brian, u ex i Phila, u dem khosi, u pan map na u Joe, namar ma u ruh u trei bad u Joe. Um tip ba u Joe u dei u boss jong u, namar u Joe um ju kynduh kulmar ïano ïano, um pat pynpaw bha ïano ïano ha office la jong. Baroh ki la tip ba u Joe u dei u CEO jong ka company ba heh bha hangne ha pyrthei. Baroh ki briew ki kwah kynduh ïa u Joe, hynrei kim ïoh lad. Ha office i Phila ki briew ki kmen bha, namar ki ïoh ban pynlut por bad u briew ba stad, ba khlaiñ bor bha. I Phila i ïam, i ong ïa u Joe ba u thok u shukor ïa i. U Joe u ong, ym dei ba nga buhrieh khnang ïa phi. Don ka daw, nga la ïoh jingtip mano ba pyndonkam bakla ka kyrteng phi ha office, ba thok ïa ki briew ba pan pisa ha kyrteng phi. Te ka daw nga buhrieh ïa la jong, nga wad jingtip mano uta u briew. I Phila i shu ïam beit. Bad u Joe um lah peit ba i Phila i ïam. U sei uwei u locket bad u ai i Phila. U Joe u ong, kynmaw em mynshuwa shaphang une u locket. I Phila mar shu ïohi ïa uta u locket, i kdup wut wut ïa u Joe. I Phila i ong, phi dei phi hep? Map ïa nga, nga khlem lah ban ap ïa phi. Nga la poi ïalang samla bad u Brian. U Joe u ong, ngi la ïakynduh pat em mynta? Nga la ap em nga pat ïa phi? I Phila i kynmaw ha ka por mynshuwa ba u Joe u dang rit bad i ruh i dang rit, ki ïaleit skul lang, ki ïalehkai lang. Bad ynda ki la hiah, ki la sdang ïeit iwei ïa iwei. Ka jingïeit jong ki ka jur bha. I Phila i ai uta u locket ïa u Joe por Valentine's. Bad u Joe u buh bha ïa uta u locket ba ai i Phila, ka gift ba nyngkong eh ba ai ba ïeit. Te paralok, phi ruh don ne em ka gift ba nyngkong duh ba ai ba ïeit? Phi dang buh bha haduh mynta, sa comment ma. Kumta suki suki ka jingïeit jong ki ka la nang jur. Ha kawei ka sngi u Joe u ong ïa i Phila ba u kpa jong u Joe u hap ban leit trei noh shabar, ma u ruh u hap ban leit lang bad u kpa, namar u Joe um don kmie shuh. U Joe u ong, ngan leit lang bad i pa bad ngan pyndep ka jingpule la jong ruh shabar. Phin ap em ïa nga Phila? I Phila i ong, hooid ngan ap Joe. U Joe u ong, promise em? I Phila i ong, hooid kin promise. Kumta suki suki i Phila i la sdang kynjah naduh ba u Joe u leit. I sdang ban poi ïa text bad u Brian. I kynmaw ba u Brian u leh aïu ïa i ba im ban sih ba i hap ïaid bad u. Kumta i Phila i kynmaw kumno i lap ïa u Brian bad kawei ka kynthei ha kamra jong u. I Phila haba i kynmaw ïa ka past la jong, katno i mong, i ïam marwei marwei ban set ïa u Joe im sngewlah, namar u Joe u la ïeit hok ïa i, u ïaid hok bad i, bad u la ap shisha ïa i. I Phila i shu ïam beit, i tieng, i mut lada u Joe un tip shaphang kaei kaba jia ïa i bad u Brian, un sa ïeh ïa i Phila. I Phila i ïam marwei marwei ha jingthiah. Ynda la step ka bneng, u Joe bad i Phila ki ïaid kai. U Joe u pynrkhie ïa i Phila, i Phila i rkhie. Baroh ki long biang lut, hynrei i Phila i shu ak kmen tang ha khmat u Joe, hynrei ha mynsiem jong i dap da ka jingtieng suda. I kynmaw beit shaphang shaphang ba u Brian mynshuwa u tim ïa i, u hylla ïa i, u kheiñ ngum ka ksew ïa i. U Joe pat mynta u burom bha ïa i, um ju kren tang ki sur ba heh ruh khyndiat, wat la u riewspah bha katne katne ruh. U long kumba ju long hi ïa i Phila. I Phila i pyrkhat beit ïa la jong katba ki nang ïaid bad u Joe. I pyrkhat lada u Joe un tip ka jingshisha, un ïeit biang ïa i kumba ïeit mynta ne. U Joe pat katba u dang ïaid bad i Phila, u ïohi ba i Phila i long pher bha. U Joe u ong, balei, jia aïu i pher bha ïa phi mynta sngi? U Joe u kdup ïa i Phila, u ong, nga biang em, nga don em nga hangne, ngi pyrkhat than. Ynda ki la poi ha office, u Joe u khlem trei shuh, u wad tang ïa uta u briew ba leh kane ka kam bad u pynbud nam ïa i Phila. Uta u briew u don ha office, um nud ban phet, u tip tang shu phet, u Joe kat shaba u don un sa tan kumba tan ksew. Bad u tip ba u Joe katno u khlaiñ ka bor jong u. Katba u Joe bad i Phila ki dang kren kam ha office, wan i Jane, i ong, good morning CEO sir. Long ban shon dur wat phi? U Joe u rkhie, u ong, wat nang than re, sir sir re. I Sara i peit ïa i Phila, i isynei bha, namar tang ma i ba tip kaei kaba jia ïa i Phila bad kumno i poi ïalang bad u Brian. I Sara i ong ïa i Phila, lada ki briew ki buhrieh ei em Phila ïa u briew ba ki ïeit, ki long kumne kein kumba long phi, kim nang thiah nang dem shuh re, ki shu tension beit. Brian pat u ong ha la jong, lada u Joe un lap kiei kiei baroh, nga te nga la kut la ïap. U Brian u tieng bha ïa u Joe, namar u tip bha ba u Joe u long kumno. Kumta phone u Joe ïa u Brian. U Joe u ong ïa u Brian, me ong kumno ïa nga tu sngi, ngam sngewthuh. U Brian u ong, don ba target ïa i Phila ba bushni ïa ka spah jong i. U Joe u ong, nga la tip, nga la tip nga kaei ban leh ïa ka samla la jong. Ma me mem dep shuh ban wan pynwit ïa i. Me sngew? Brian u ong, hooid sir. Kumta kawei ka janmiet, katba i Phila i dang shongkai bad u Joe ha kawei ka jaka ba itynnad bha, i Phila i lang ummat. U Joe u ong, balei phi lang ummat? I Phila i ïam. U Joe u ong, balei phi ïam? I Phila i ong, Joe, nga kwah ban ong ei ïa phi. Kti i Phila ki khynñiuh bha. U Joe u ong, ong kein. I Phila i mut ban ong, im sngewlah pat. I ong, lah biang phi. U Joe u ong, batai kein. Kaei kaba phi kwah ban ong ban sting ka mynsiem phi? Phin sngew laitluid? Phim batai ïa nga u briew ba phi ïeit, phin batai ïano pat? I Phila i ong, nga sa batai. I Phila i ïam marwei marwei bad u Joe u khroh ïa i. Kaei paralok kata ka jingshisha bad i Phila i tieng ba ïoh lap u Joe. U kpa jong i Phila u phone ïano man ka por? Sa comment ma. Nang ïoh ka met ba koit ba khiah ma. U Blei nang kyrkhu ïa phi bad ka ïing ka sem jong phi ba kin ïoh ka met ba koit ba khiah. Phin ïa biang kamai ma. Lada phi sngewtynnat kane ka story episode 4, sa like, sa subscribe kein ma. Bye, sumar bha ïa la jong bad ïa ba ïeit jong ruh. Nga sngew ei ba nga slem namar nga thoh artat ka spah 27 season 1. Un continue biang nangto ma. Te kin bym pat ïohi ïa ka spah, sa ïa peit ma bad kane phi long ba janai. Ka don connection bad ka spah, phin sa tip hi suki suki. Ma, bye, God bless you. Khublei shibun ïa ka jingkyrshan jong phi. Bad sa comment kitu ba dang shu join thymmai ma. Sa ong new subscriber. Bye bye. Pyrthei jong ka jingjynjar. Ban im shuh ruh kan ngam kwah. Pyrthei jong ka jingjynjar. Ban im shuh ruh kan ngam kwah. Joe, I was so